kini degradation Meghalaya bani pedeng sobhai pi baro syaka thup khubor mata ka janmen. Shwaban phaj khubor ki babnya inde pechwai ki mat bakongsan. Sam ka President Draupadi Murmu ya ka khusnam Patma Rashtrapati Bhavan yo pedang usembut President Uberim UM Venkaya Naidu bat ka nongshat Bharatnatyam ka Dr. Padma Subramaniam ya ka khusnam Padma Vibhushan. Thau ka Election Commission da ka task force ban petho ya ka jingta ka jingshit kerang jong kasngi hakapor balong election. On yo amat ka jala Meghalaya ya ka suimeneng ka bashit bat ka bajur slap. Ngam jelap angut ki kena kentai hawa arilang palai emu hebred ka saus nem ya ka weipat ka kentai. Depai arteli kidukan basyak bam do hakading hakayau puskani para hacibinang West Garo Hills. Bat kut no ka jingrakhe ka ba arteyau lenter banken mau kirpang ya kasngi buram World Health Day arajar arpasau menta kasngi hawailing kut. Ki khubor ki babnya. Ke President Jonggari India ke Draupadi Murmu Kalasam ya ka khusnam Padma ha ka jingle buram kirpang kabalalong Rashtrapati Bhavan hanong ba New Delhi hasngi hagani gasngi ka President Murmu kala ya ka khusnam Padma Vibhushan ha usembut President Uberim UM Venkaya Naidu bat ya ka nongshat Bharatnatyam ka Dr. Padma Subramaniam ya ka khusnam Padma Vibhushan la samru sha ubindeshwar pathak ubala khlat no nasla perthei uting shop ma paunam umithun Chakraborty bat ka nongrwai ka usha uthup ru kila yo pedang ya ka khusna Padma Bhushan ki wei pat ki bala yo pedang ya ka khusna Padma Bhushan ki kenthup ru ya unong 3 months ngupha u Dr. Sitaram Jindal u Dr. Sumar Jingpang Klongsnam la ne cardiologist u Dr. Tejas Madhusudan Patel bat ulat barim gajala Uttar Pradesh u Ram Nayak. Ka Election Commission Jonggari India kalashim ya kisen jam ki bakrau banyada na ka jingta palat jong ga jingshit kerang jong kasngi hagane ka election ka balong menta usnam. Ka Election Commission ru kalashong jingalang bat kitanat Indian Meteorological Department ka National Disaster Management Authority bat katanat ka koi ka kya Jonggari. Hapo ka jingpanya chong Chief Election Commissioner Jonggari India Rajiv Kumar. Ka Election Commission kala thau de ka kinhuan task force ban petho ban buddian jana ya ka halor ka jingta jong ka jingshet kerang jong kasngi hagani ka por badang long election. Wise phase, second, third, fourth, fifth, sixth, to the extent you can tell us, and then on that basis we want to facilitate all our voters, advise them that so it's advisory to the voters, to the political parties, to the all stakeholders, our management of booths, and if it is required, so that is the first part, and second part, all the medical preparation of booths to combat heat if it is going to be different than what it was earlier years. Hagaju kaporpan hapo jala Meghalaya kat bahaki kat tu kat ni kijaka kilangat haka jingshit kerang jong kasngi kiwai pat kijaka kila ban kham tengen no na ka jing one day por jong slap umentri katanat puli puthi ka jala urakam is sangma uloong ba katanat kalabut din bhaya ka jinglong jingman ka suimeneng da ka ba benrap ru ba ki bor penya jong ki district ba pher kila but din thik pathik ya ki dak kishin bala yo lum hak ba ya day bat ka jing maham ba pher ka sarkar kala but din jana ya ki jing jialong ka jing shet palat put jong ka sngi lani jong ka jing ther ulap ba lapsan but on sa shimru ya ki rai kat kum ki jing don kam. But I don't have details in this information right now with me, but if things happen, so let our concerned deputy commissioner from the concerned district take stock of the situation and decide with respect to the function of the schools and institutions or things all that. Let us see the data and the figure of the present situation, because yesterday there was some rain in Garens, some part of the district of Garens, mostly in South Kerala, but not much. So maybe heat waves may change after an hour, after night. But let's yes, we will monitor the situation
how it happens. If that is so, if the wave is on around, let the institutions take their own decision. We also will advise, we will instruct the deputy commissioner concerned, the district, take stock of the situation and alert the head of institutions to take necessary needful. Hapok Jela Manipur kajing tap vote biang hakikat waitli ki jaka tap vote lani ki polling station ki badon hakeleng ki jaka jongka district Imphal East but Imphal West but ki bahap hapok inner Manipur parliamentary constituency kalayat bet yai donti returning officer jongka inner Manipur parliamentary constituency ulaya tho balayo jingtep badon kahuri hura ki jing yakun persha bat kajing tap vote to hakini ki khat waitli ki polling station hakasngi tap vote kabala long hakakat khandai tarik mentau benai bat kumta la kerpan bandon gajing tap vote biang sasisien nakani ga daw ka election commission kala hukum ban pelong ya gajing tap vote biang hakini ki polling station menta kasngi nadu kapor nyau baji men step hadu kapor san baji janmiet kidon nyau tali ki polling station ha Imphal East district but southly ha Imphal West district Kibreo klayami paitba mentaka step hava kesi jong kanot Garo Hills ban penrem jur ya ka jingsha penyap ka ba ishir ke jong laingot ki samla harong mil ka ba hap harong jeng police station jong kanot Garo Hills dangshen kini kibreo ki ba wana gol para ha Assam kila sha penyap ha kibreo bomla ban ito ha ka khat real turik mentau benai ya yong balasha thangru ya ka met jongki ki pulit kila lap ya ki met yap jongki ha ka khat nyau turik bat ka jing toket jong kani ka jingja kalayat syakman. Arngut ki kena kentai ki bidang red reta ki bana ka snong wasiat ke bajngai ke bah nyau kilometer na snong mau kerwat ha South West Khasi Hills district ki langam jelop hawa rilang ha gasngi ublei ha kapor bakidang let jingi kat ba sakawai pat ka kena red la yo ban pelat emno da wei u kena shinrang ubadang khat saus nem karta kat kum gajing ya thu ki trai snong kane ka jingja kala jia ha kapor kumba shibaji hadu shibaji steng no phaisngi ai ha ka ba sangut ki khana kan thei ki bidang red kila le shaka jaka balatep kum ka thwei brei merit hawa rilang nak benta ban ya somya sa bat ban ya jingi kai kini kilanot ki dei isha ba kemen lang wanyang khan rios nem karta bat I aisha ban kemen thongni khat saus nem karta Marsinyo iya kini ki arngut makilaya kunting hapo sa iway pat ikana kentay isap hiban roy tongni khatsan snam ihinmen jong I aisha ban kemen tongni ila persyang ban pelaj yaki henry ila syarong no haka don bok pat ba uwe hebret ubashlur ubadang khat saus nem karta u elam bok dekhar ubadang jingi kamshaneng ula jingi penstet syaka bat ulala ban pelaj yaka ya kamet yap jong kini ki arngut ki kentei layo ban seino da wei urang ba ubadei ru ha gaju kapor ubahayeng jong kini ki lanot tei tak laj ta ngasawan waktu siap ngawan chong ta den chong tinggal la nai chane la ti na ta den korpan Arab kong Arab tawang nang pung tadebanian ta kong pan Arab deh tangang adik sabtai laware yaware dang pong ceng dede ne den seorang ngaj dan satawe ong madik ladik tak ngar law sabtai seor dik dan da den ting or di Arab tangan no kata tukendewre tak or chan ngali tepeng ngalut hapo tang or keniat na ta den inti or tangkilik or pelat or kimot taden atat kiring sem or salut lot ya curing lah kiat alah ketewa keseor lar dan kena Kaladon ke jinjia peluding kepala jia hakayau puskani para kebadon hakasnong Cibinang ha West Garo Hills district Jongga Jela Meghalaya mentakasngi porsitengsngi kading kalaklang hapo yau bat kalapen kulomar hitlim ya kipat nong thiet nong pen ya kani kading lala ban temno da kipulit katanat pelip ding harengkat ka jingarap lemru jongki trash nong henry arteli kidukan pat kila syabam do lut khat la antat ru ba ka jingdo nong kalakot palat ya ka lailak tingka pat la ban lap ru ya ka daw tenrai jong ka jing ploding
Menteri Ketenat Yadari Urajnath Singh mendasangi ula lej jengo ia kemadan tma ke bakenjang tam ha ke pertai kasiachen ban sakhi dalade ya kikam yada ya kari ula ya keren ya khana bat kishipai ki badon ha kani ke jaka ke badon lomba bat ke badai tha tasam ha ke jing keren bat kishipai Urajnath Singh ula ong bakari barok ke wei kan yai ken mau junam bat sngoto shibun kishipai ya dari bat ka jingno senyang jongki kan long ka jing ai mensiem ya ki pateng ki bandang wan using ula lej bu sentiru ha ka jaka sa ken mau ya ki balak kelon yap ha ka thma hasia chen la senran lang ya u da ukle do ka tanat shipai umanu chpande bat ki wei pat ki he ki han jong ka tanat shipai Banken mau kerpang ya kesengi buram World Health Day arajar arphosau la pelong ya ki jingle buram ki ba arte yau lenter hakani ke jilla da ka National Program Climate Change Human Health haringkat ka jinga trelang bat ka National Health Mission Employees Association jongga jilla Meghalaya bat menda kesengi na ka daw ba ka day kesengi ka ba khaddu la pelong ru da ka program ai jingtep ka ba don ya ka phang pedeng My Health My Right la ne ka kwat ka khya jonga ka hok jonga Hayo Wellingkut hapo East Khasi Hills kinong kren baper kila ai jingkren halor bonteli ki mat kum ka jingkala ka sunmneng kilat sumar sukher hakani ga jalla hakba kilala banjuru halor ka jinglong ba kongsan jong ka kwat ka kya jong kilong kme bat ki khon gikti hakba la penslur ru ya ka jinglek kha khon haki jaka sumar ki babyang bat ka jing ai tika ka batikna kumba saus pangut kinong isimbenta ha ki school ki baper kilawan bane shimta ha kani ka program ha kani ka sngi la pelong ru ya ka jingyat pai ba na ya Wellingkut sha nong ur Wellingkut PHC hak bayade bat ka sport ka Rajasthan Royals kan saya kun persha ya ka Mumbai Indians ha Sawai Mansingh Stadium ha Jaipur menta ka sngi ka jingle kai kan sasdang ha ka por nyaushiteng menta ka janmit Hinden kamit ka Gujarat Titans kala job ya ka Punjab Kings da live wicket ha Maharaja Yadavendra Singh International Cricket Stadium ha Chandigarh. Mentang ini pe ya ka jinglong jingman ka sun bedeng hanong ba shilong. Ka jingshit kalong 8.9 degree Celsius bat ka jingkret kalong 0.8 degree Celsius. Ka jingsngam ka haw kalong rio phuwai na ka shispa men step bat 0.1 na ka shispa janmit. Kalak bandon ke jing hap slap ke bamalu mala hakikat tu kat ni ki jaka. Shoban poi syok bekut jok tup kubon ini pek biang sashi se ni kimat pekongsan. Sam ke Presiden Draupadi Murmu ya ke Kusnam Patma Rashtrapati Bhavan yok pediang usembut Presiden Ubarim Venkaya Naidu bat kendong syat Bharatnatyam ke Dr. Padma Subramaniam ya ke Kusnam Patma Vibhushan. Tau ke Election Commission da ka Task Force ban pek tho ya ka jingkta ka jingshit kerang jong ka sngi ha ka por balong election. On yo mat ke jela Meghalaya ya ka suimeneng ka ba shit bat ka ba jursla. Ngam jelop arngut ki kena kentai hawa rilang palak mu hebret kat south stem ya ka weipat ka kentai. Kala depai arteli kidukan basya bamdu hakading hayau puskani para ha Cibinang West Karo Hills. Bat kut no ke jingrakhe ke ba arte yau lenter ban ken mau kerpang ya kasni buram World Health Day arajar aposa menta kasni Wellingkut. Tipalok katung ila poi syak bakut jong ka thup kubor jongi meta ka janmet adu bengin syam yang bat pila syai kasni kublai pi barot.